Aga jingle kai likuan hapreng ka PSG Persia ya ka Starbucks. Aga ke jingle kai ka PSG ka kam klan ha ka position ha ka bakala yo adu nyau peway persen kat ba ka Starbucks ka yo tang ar pukundai persen ka position. Ka shot on target ka PSG ka yo hanriu teli kat ba ka Starbucks ka yo tang lai teli. Apa pai syang ke jingle kai ka PSG tang ha ka minit ka ba khat saw kala yo ban pen khijar nengkong lengba Marquinhos. Ka bol lai rapen bu dau Neymar. But day leng bagan ke shigol ka PSG kala tam ha ka kela step dai way lanot. But ha ka kela mit ka Starbucks kala yo ban sikul yang ke shigol jong ka PSG leng ba ka ungol ka bala kumba kala dau Marquinhos. But leng bagan ke gol Marquinhos la yo ban tep ha baro aliang. But ha ka minit ka ban riu peu ar Neymar la yo ban priang ya ka red card. Adin bo la yo ban priang ya artli ki yellow card. Leng bagan ke red card jong Neymar ke PSG ka hapan ile kai tang Khyrwit. Ashwa ban kut ka jingle kai kata ha ka additional minutes uniam si defenders jong ka Starbucks ula kumpin kelon ya Mbappe ha area goal. Baleng bagan ka foul referee ula ai penalty na benta ka PSG. Ba dia kan ka penalty la kan jat do Mbappe. Dei leng bagan ka goal ka PSG kala la ban pelim ya ka Starbucks daar la ka way. Aga jingle kai Premier League ka Leeds United Persia ya ka Manchester City. Aga ne jingle kai ka Manchester City ka kam klan ya ka Leeds United ha ka bakala yo adu riu peway persen position kat ba ka Leeds United ka yo tang live peway persen ka position. Shot on target ka Manchester City ka yo adu kendai teli ka Leeds United ka yo tang kaway. Apa pai syang ke jingle kai ka Manchester City kala yo ban khijar shwa ban kut ka kela step kata ha ka minute ka ba South Sun plus iway leng ba urotri bad ha ka kela minute kata ha ka minute ka ba Sun Peway leng ba nong tep gol ba shirkai ka Manchester City u Halaan ula yo ban tep ya ka gol ka ba ar na ka banta ka Manchester City bad ya ka bol ai rapen bu dau Grealish. Bad ha ka minit ka ban riu peu sau saisin u Halaan ula yo biang mentep ya ka gol ka ba ar ku jongu bad ka balai nak benta ka Manchester City ya kan ka bol saisin u Grealish ula penbu biang nak benta u Halaan. Bad ha ka minit ka ban nyau peu lai ka Leeds United kala yo ban tep ya ka shigol ka jong ka lengba u Pascal bad ya ka bol ai rapenbu do Greenwood. Adu bukot kan ka jingle kai ka Manchester City kala la lim ya ka Leeds United dan lai la ka way. But leng bagan ke jing job ka Manchester City ka yo penpat ya ke kerdan ka baar hagami ya king point.